Kubli ya pi baro ki bapit ya katuk kubor jong u kareu news kidi kilong ki mat ki bakongsan jong katayo. Ka office jong ka district social welfare officer haringkat ka district sport officer ka Meghalaya home guard and civil defense kila penlong ya ka program bekerpang ban rakhe ya ka international day against drugs abuse illicit and illicit trafficking na ka penlong ya ka marathon ka basan kilometer na Saiden sya NSCA Indoor Stadium Nongpo. Badlu ya kajingat rally na Nongpo Town Shopping Complex Syadu District Library Auditorium Hall Nongpo. Ka Alpha English Higher Secondary School kalayo banpli ya ka Computer Science Laboratory ka Blabay Pisatingka limba ka Chief Minister Special Development Fund Araja Arpuwe Araja Arpuar badlu kalayo banpenku burom ki kena pule jong kani ka school ki belapas bahaya ka examination HSLC kabla penlong da ka Meghalaya Board of School Education hausnep Arja Arpulai. Akamit jong ka sengi ublay ka absen terik jeliu Arja Arpulai kaladon ka jingkeno bat kisipai kapot BSF kila krakti ya kipajba kibalik bawan baladon ru ki bemensau kanya ka jingja kala leja ha sem ka badon sikit hain jauki kumsi benta ban penek pensa ya ki rukum rep tenrai jong ki bhoi khamtam ki besa apo jong ka rai nong lengdo Kamau jong cultural club kala persyang ban penim biang ya kan ya ka rukum rep da ka basdang da ka bara kiat chan pathar